Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kameghalaya Pradesh Mahila Congress. Kadawa na kasurkar jala baka de banbekam shisendon. Yakito kinong penyat jong ka Ganesh Das Hospital Shillong. Kiblakentat ya kashiti panchuti balapha da kuway kanos kebadan ke jing sngaw shitom bar kebadang armet kathadu bakla khatno na kanega sa prothe. Kane kanos kebatip kerteng kum kekong manisha turnya. Kebadang life lesnem ke kerta kelakhatno na kanega prothe haka life terik mentau benai jemang rangkat ikan long badang riu benai kpo. Long kanika Ganesh Das Hospital ka government te kala notify ki hospitals mo baki deban kumtang ki nurse ki bal armet ne ki bapang ki deban issue kain kata ka sick leave mo ne la ne maternity leave handre ini I nurse I baklat manta iklem pediang ya kata I badai pek ya kata ka Ganesh Das iklem pediang ya kata ka siti beito mo ya ka taka medical leave la ne ka sick leave te haba long kumta te ka sarkar MDA ka deban chumkyain ka deban terminate kume ki badan hakabor ban aya ki neki sick leave la ne maternity leave by kilatip shay by imdan haka met ka bakoy baklan te kumno kin deny I kata ka sick leave ken haba ilapan maternity leave that try ngamtip ha ka denru banay ne shisnem Ini ipan siti nomor ba ila armet na ipan siti nomor ba sistom ba isitom ya ka bangayo ka jintip ka de ba isitom im sngo shat te ipan ya ka taka ipan leave ken ba im dan ha ka met ka bakoy bakhan te ipan shuti ken oh lalong bakhan am go biklung ba dru banay mo idang dan ha ko nay mo kumot mata ini kemiru iyo covid na klap no yo tip ni kadinte bangayo ti clock covid iyo testing ki test ba iyo covid ken de kading tu jung I kalong ba kumtakin baka sarkar kade ban kit kya ken kade ban kit kli baki baro ki hospital kide ban ban pet bha ba ki yaki frontline learner workers mataling idon kam ha te kide ban pet ya ka jingbit jingbiang jong kiru ken kimde ban chupentre yaki wat laki don ha ka met ka bam shat bam klan hoy private hospitals ne tang ka jong sarkar private hospitals ru kide ban kit kya ka ne ken yaki nong tre jong ki nurse ki frontline workers ha ka hospitals baper badon ha ka ne ka jilla jongi kide ban kit kya ki badai pet ki badon ha ka bor ban pet ya ka koi ka kya jong ki frontline learners kide ban chim kya kinda shipang shitam kide ban pet bhai kide ban isolate la ne kide ban kumtaken ban ay ki bakin shim shuti umde ba da kidon ha ka met ka ba bam koi bam kya do bakidunai ya ki nong tre ha ki hospital jong ki bakin pentre la ka pentre kamde ban long kumta imanisha turnia tangba idan kon rong atrai bala andrew snem ba ini way mata kan ba tang armet ini bak te jumut ini long ibaar jo long ibaar kini kun so kubli sibun ba